Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kinong Shong Di Madan, Bahagi Road Surok Kibadan Hapo Kashatri ka Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association, Kilatur Patba, Hakmat ka Office ka Municipal Bandawa, Bantau dekat Town Vending Committee Bapura. Hakani ka Jingletur Hakmat ka Office Municipal, Kinong Shong Di Madan Kilara yaki plakat, Batlapan Rem ya ka Office Municipal, Bat CEO, Hakaba Kilakeno, Baka Provisional Town Vending Committee Katrekam Kat Bamon. Habaya keren bat uba Shin Thaba, Ubalong Ru Dukot ka PTVC, bat Ubalong Ru Assistant Secretary ka MGSP HSVA, Uloong ba ya ka PTVC, la shuthaw klem dadon kanu ka election, bat kajing dawa jongki menta kadiban thai ka Town Vending Committee ka Bapura. Shu ulay atho bakat kumkaan kani ka PTVC, kaladei ban kut no tang hapo shisnem kajing trekam Henry mentala saus nem ru kani ka committee kadang trekam kat Bamon. Namar kata kila dawai ka office municipal banpet bania bat ban thau no da ka TVC ka Bapura bat ban pentre kam ru kat kum ki kendon jong ka an. Kapaningkong ay bangan pen chu saya phi tang jonga ka decision thaba ngadai ru I member jongka professional town vending committee man la bangi la yashong hangtai hagatai ka committee ban yakran halor ka kam jongi kinong Di Madan tengi ru kadai ka kamram jongi kum kinong kit kam mem bangin batai kini kinong Di Madan bakalong ta Handrai ka ei ka bangi yakran man hakani padam baki kham sampan snap takadaw kadai ka kamram jongi bangin batai padi kipat ba pat kilamwir namar ba balai lathau khnangai kani ka town vending committee ma ngan supen kenmau VIP kam padai ka town vending committee ka Bapura kadang dai tang ka professional town vending committee ta katum ka andayam kani ka PTVC kala dai ban kala velit ta tang sistem kamut kita peniat mental ada ki arlai sistem kala long bean namar hang tayam kani ka PTVC kamdai ka ba elect mano ru ka ba ki lasu invite dekat Bamon menta one way lasai one idea way ta kamlong ra nado bas dang hakapor bang yakran wat ya ka budget bakia sna ki tai hang tai hapo mudarong yong balai hadu menta ka budget ru him batai haga PTVC khnang bang ngiro ngidon hok amar kadai ka pisah jong pat ba kadai ka pisah ka jonga jong pi baro ta shoban le kano ka kam bat pelut halor ka kerteng jongi ka basu pelut lut put lam da sai song yong pen sange aswa ta ka baya dei bat kinisia ki baya mi madan mentasmi padam ki dei ter nado na mod fran GS road ter shadu se yo maulong ta kumman su batai PM kat kum ka an ketai ki yo le ki de ki yo entai ki bala tip kum kata ka heritage market himla ban penduk ta hilap batang ban su regulate yaki tang ban su le risk fishing handrai menta pat kilong lamwir namar ki list kimpat biang sitang municipal wang latip mangai ki biru janga sitang usim wang latip mangai ki biru janga sitang ki containment ki ongingim pediang sitang ki snong ki ong tong ni trai kamlang habaga committee kaladon te balai kan bani trai kamlang bani perkhat menta ban surai kat Bamon ya ka kamai jakpo jong kini sia ka Baman lakasni ka ba kamlong ka ka ba sultanat berkalong bean bat kaya laj ru ya kaan tengi hang di matang yong labiang hilapan terekam ya ka professional town vending committee mata lais nam la ya laj ya kaan menta kaladai ka por bapi
pin ya thau no kata full fledged jong ka town vending committee ka bapura ka bale da ka election khang ban tip ban shai ba hoi kita gibriu kita bala jit ki pat ba om man surung kat baman ban surai kat baman namar ka keni ka committee ka badan mentaru em ka jing ekran ka dei da kumwai henre ha ka por ba mi ki rai pat em kimi da ki wei ta kalong ka basosi namar ki jing di jong kinong di manan kimlong kumju ba pin suya kinyan kat baman kidan ki badi marput kidan ki judging di ki bamdei ki di marput teman tangan suya kran halor ka kabaya dei beke MTC ro nado ni kong yong pet bakam dei ka marput nang ban itenat kayo kai PB lai ka khnai la ka dei ba kring turis kan itenat nging ya kran bat ka komiti yong ba yakini ki badi ba mai ai nin pen so thu ba ki dei ban ploy ban lai tai bat ka jing manjur jong ki pat ba hi ni pen sai ki pat ba ngong ka biang tai ba ki pat baro ki so tenat ki sim dia lej Henry ki badi jan yong sange shwa badi jan bamde ki marput temen tapat haga committee ngila ekran kumta Henry hang ne po municipal padam ki trai kamda kumwei ki phone sisimen badia gitu ki brio ki bamde ki di ki marput ki badi jan ki badi juti la sulej berat lang haja ka badi ro kha hau to kata kayo kan kring mo ye ki pat ba hau to ta kayo kan internet mo ki turis ki bawan sangkai kin internet mo tekadei ka menta kala adap hadu harandang ngingi ong bala biang hila yat kat baman hila le kat baman menta kala dei ka por ba phi phin phau no kata ka town vending committee ka bapura ka bayad ka election ka ba phim trai kat baman kenang bakan kan long transparency kan long ka ba khoi ba phing kan tangkat dawa ka jong ki ko long ban yo full fledged town vending committee ki dei ban rai dawa jong ki genuine namar balai ngilaya kendu bun kasih thi layat dir la da kisnam yong thau no gani ka town vending committee ka papura hanre kim samla thau hadu mantaro nam tip balai ka don jing manto yu ka ta professional town vending committee ka ba kham da election da ki pat ba ka ba sia jit kat baman ka ba sia kelut put ka pisa jong pat ba kat baman tenging yong mata em mlang shu kala dei ka por ba ki pat ba kila thaj kila mi manan ki ong ba dei ban pentrai kam no kata ka full fledged town vending committee wala ka simla ban fa ni full fledged committee kai ka senjam te ki pat ba ta ki ong ba ngingin ya mi madan be ka dei ban khut kar kom trai kam ngingim so tanat bahaga kerteng jong ki nong di madan pinsu penpra ki jingthau ki baladon ki jaka puta ki ba pinsu pengat pinsu ot pinsu ki ding pinsu tei ki building ki ba mi hap ki ban le ki nong di maran ki ba di retail ngiyong yat kat kumkaan namar kata ka committee ro kala da batai sai ba bania sim bentalang baro kisnong ki thau nado kinong di madan nado ki sang bhalang ki ba pher nado naka liang jok government ro nang ban sai kar kom yat rekam bat kat kumkaan li kala da batai sai ro ba naka sispa person ha ka town vending committee mdei banduna ya ka saukho na kinong ni khmat jong kinong di madan fishbone ba Barok ki brio ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang. MIT University Meghalaya man kasni kalong ka jing stang bathuma ki jing ikai bapura katkom kajok ka bamta. Ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jing ikai. Kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, but QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jingjop ki urlong, but ki galalong ka jingshisha. MIT University Meghalaya Kajingya lenti kabastang syakalaway bacok.